ya kita kasih juga lomba juga. Uba Alan Victor Lingdo ukertong ke Kongres nanong thamai ula banjur lo ka jingdon kam ban bisha bania hashwa ban penthamai ki trading license jong ki bar Jylla khnang bakan yada ye khai ke pateng jong ki try muluk. Abakran hadian bela dep tap kerteng uba Lingdo ula penpau ya ka jing sngosi halo ka jing nangkiu jong ki bar Jylla haki Karkhana Pynmih Dewbilat hari lum jaintia. Hakabaya barok ki kerdan ki bahe labat da ki bar Jylla kat bagi try snong ki yo ban trei tang ye ki kam ki berin. Uloong bat don kam ban penkut no iya kene ke jing wan trei jong ki banabar bat banjur halo ke jing don kam ban plilat ye ki Samla ke Jylla ki balala ban trei ya ki ni ki kam. Abakeli shapang ka jingwan yakun no jong uba penya sings MDC ke NPP na soreng kham sha nong thamai constituency uba Lingdo ulo ong ba kanom don ka jingkta namar ba ka election hi ka shong halo ka jingkershan jong ki nong tap vote. Kadai kaman ka jong ni ngin melak kadai ka hok ka jong no ru ban wan sakman ya ka ban ya kun ya election la re na ka no consensus hi ngate ka su hab ya pedang lut ya baro ki pawan ya ka ban kun ya ka election ngala ong hi ya ki rensan ki ong la dai badang don iba he nganum mi sakman namar ba ni dei ki nong kersan ki hi bar ngala ki kam ki ba i trai bar ni ba abang ya serung sereng ka kata kanam bat kaburam ke jong ki beri ki dang it bai te ngirung ini but ya kedin chat ki ini but ya kejing ya ki mati ki bai trai banya trai hi nam tau pat ba banya wanra ka jing ba bat ya ka jing akalla hangani ka konsensi nong thamai bro. Arngut